Hagaba ningong shop ngai kumle feeling ba jong ni ka channel ka junga ngangi scam ba pitu na prank kamet ka basat ka baklan ngangi scam ru ba bun na prank nyopi ki subscriber ki viewer ki junga na ka por sa ka por pi up kami lenti ya ka ba kumno nga penmi ya ki video ki junga lengba junga ni ka YouTube channel ka junga hoi parari la bunsin ngamut ban keren ban ong shop hang kane ka sansar ka kadar hapo junga ni ka jala ka jungi lengba jong kane ka por ka mamanta hoi ngimla len bat ngila saki la ki jong ki kmat ya ki get jong ka KHADC la pendam la le donbor na kita ki briu ki don hakabor ki get krong khajana jong ka KHADC tang arspa tengka ka wei ka trok la sya pendam ka get ka don sport riboy tinga ngadang mut ba kani kile habaro ngadang mut ba kile habaro wat sya JHDC ni ha KHDC Henry ka ba pen kendit ka ba penlengo kalong ka ba penlengo ka ba pen kendit inga kalong ba hak ki get jong ka KHDC ki pendu Henry balai pat ya ki get jong ka JHDC kimna pendu jong ka yang ki get jong ka KHDC jong ka JHDC kimna pendu kini ki baro ka dei sya kata ka jing no shiliang kamat ki briu ki ba don hakabor ki le bor ki le nyon ya kita ki briu ki bam don hakabor kata ka de ki jing I ka junga baleng ong kumta mena kene shen kadang ja lengba kilat patai kubor wei na ki driver truck wei na ki driver truck